Tiang ni kepor nga kwa ban ai kublai sashi sen pat ya pi ki pat ba nong song jong ka paryong ma tha rashan constituency ba pi ai nga ka jing job nga ka jing ji ya ki MDC Shakhasil Atan District Council o nga ai kublai ru ya ka party ka bala ibet yang ban penyang ka mekotong akan ni ka election but lumba ka jing rap ju ki nengalam ki jongi kami ba adan Dr. Kisingkan, Dr. RP Srani, Dr. Baskam bat ki de ki nengalam je ka party ni nak ban yo ya kajing job bat ban orlong ya kajing angno ki pat ba ki blakwa ban wan rakno ya kajing senchar ka bakhu ka basuba kata di sementara ka ban ai kublai ko den sibun ba ki parlok ki parajor ki nongkersan ki ngalam ki bakwa ki banga kwa ban ai kublai te an simini por balengkon aplen kajing bunkam ini bunkam haye ngasam ki nya pengkhu ya ki yeng ni nya lum milang ya ki tiar gitar mereka juga por nya pengkhu ya kasno ka thau na mereka jingwan ki pat ba menen kasngi Tengah sim ipor balengkot nga panmap na pi bangam na ban sim ya ki phone call ki jong fi ki ba telefon na do menen kasngi ka ba ki kwa ban ai khuble nga ban ket bok ket yang te ban ai ki jing kerku ki jing kerdo ngam sim la ban sim ya ka phone na mar ki jing bon ki pat ma ngam kwa ban pentot ki pat ma akapor ba ki awan hieng ba ki khuble ka daw ya ka phone ngal subu no gum to ki ba hieng ki basam Dia mentapat kita bon kita bilang phone kita ya bon cam kita don ki rirang ba kita tumi ki bidang wan man ai khuble te wasu eng nam na ma sim ka phone ki jong ki bat ngini ya penbe ru i ka bon ki kam hi nga sam bat kam jur wasna thau khantam e ka jing pen khoj te wasu eng nam na ma sim ka phone ki jong ki hendai nga sim ya baro ki jing ai khuble ki jong fi la kalong de ki text message ki WhatsApp la kalong ki ai number ki messenger dan ki bala phone ru ki ba dayo por nga sim dan ki pat ki ba ngam yo por ban sim te wasu e nam sim banga na sengo sarong banga la job kum MDC kam dan kono kono ki tumu hanga ka bakom kata ten dai ka sulong banga bun kam ka ban pendap syai ki kam hinga sam na mar ki dang bon ki parlok ki no ka sanjonga ki dang nyarap hayeng te wat num sau e wat sai si pan ngabyang kam dai kan kono ka jing sengo so sarong man ki skong no ten dai song tang te benta ba ngam la ban sim ya ka phone te na mat ka daw sai sit pat lamba jo kan ka video nga karpat ban nga penpau ka jiskongu ya kata ka jing long concern ka jong fi ya ka jing kemen lang ka jong fi bat nga ka ni ka jingjit ka ngej ba ka di ka jingjit ka jong blai bangan syakri ya ka ri ba ka jat bin ri lamba ka ni ka kam ka dan po ka Khasil Atan District Council Tiki babon kile akali na no thau isi na no form ya ka isi mano ban long EMCM sim ya kan ni ka jing pentip na kalang jonga ka mut khot usa je thamai maka ni baro ka sapan bet na kalang jonga party leadership na ka central step committee ka sesong ya kan ni se ya kan ni asing na singi ki bawan baro ngin syana abet ka party ka ba ngila syana na du ka ba ngi sa je ban long kam ki kartong hadu mengiya ya kalang ki ban kin campaign du ngi syana abet ka party tindak kam tagi ba jong kam Pariong motor shan pan ai ke blai fi na se ki don ki sngi ke bang se kan do pisu don por pisu lai por pisu yo por pi na ban ke yeng ke jungi mata sngi don yeng kam sibet jan miet de la chali singem tep de se ka parti ka salam lang yang i baro ke nang MDC ke bathamai inga chu sim tang ni ka simi por balong ko man pau kata ke baro ke ba fi la pau ke jing ke kemen lang Kaji kemelang kajong fi ka ai mesti mengan ka menta bangen sekri khamba su ikipai ba lamba ka ni ka lengkor lamba ka ni ka cingkit ka ba penkit hanga ka sekri ubarit ajong fi te sai sin pan wasu e ngam la masem ka phone ni ko man pendap syai kam ki jam maswa bangen ya khmat akal di ya ka jungi na kam ta ni kam sekri pa ba pila ban pha de ki message la ban pha de ki WhatsApp apa de ki messenger ngi sa reply fi nila yo ka porte sim ya ka ni ka ai khule ki junga Makalong kajing priang ya kajing kerku kerdo ya kajing ai kublai ba kajing ket ba ulang kajing fi kublai siwat